Ukli Kabalang Catholic Jong Kajalan Yamba Shillong Archdiocese Most Reverend Victor Lingdor Hakashithi Bulatho Hakan Riu Tarik Ulber Shabaro ki parish priest ki sengriu nyam bat ki pai pa Catholic ulakan tujur ban penlong ki jing duai bekerpang bat ka jing sha jing it na ka benta ka jing sok ha ka perthai barok ka wei. Archbishop Victor hakani ka shithi ulapan kan mau ya ka jing kalang ka thma ha ki babon kiri jong ka perthai ka balabo e ka jing em jing ki briu ha ki jing e ki pakrau. Ulong Kajing don kam bokong santam ha kani kapor kalong ban phai show blay ban duai na kabenta kajing suk ha kiri ka parthai. Ula ai kini kajing betha bat jing kentu shabaro ki pat Catholic jong ka jalan yamba Shillong ban ya snok tilang bat kabalang Catholic kari India barok kawai ban penlong ya kasngi ublay ka pra tarik ulber arjar arpun riu kum kasngi ban duai kerpang na kabenta kajing suk ha kamas bekot bat habaro kajing yaseng. Ban penlong ye kejing duai rosary haman kesengi halaki ying kesem Catholic haki parish bat haki ying reuniam nadu ka pra tarik uluber hadu ka khatsau tarik uluber arjar arpun riu na ka benta ka jingsuk ka perthai bat na ka benta ki beriu baro ki besyakta hakani ka thama. Ban penlong ye kesengi tho ding ka khatlai tarik uluber kum kesengi sha jing it bat kesengi jing duai bekerpang na ka benta ka jingsuk ka perthai bat na ka benta ki tu ki balangat ki jing e babon jat na kani ka thama. Archbishop Victor ulapan kut da ka baong ai bi ki jing duai ki jing sha jing it bat ki jing len la di jungi kin longkum ki jing terwa barit akhamat ublay ba ka thama kan kut no bat ban wan biang ka shongsuk ka shongsan ha ka perthai barok ka wei.